Ki hynñiew ngut shipara na ka kur Lyngkhoi Laikpoh, kaba na ka thaiñ West Khasi Hills District, mynta ka sngi ki la shah pynkup burom ha ka kur Lyngkhoi Laikpoh halor ka jingnoh synñiang bad len lade ka jong ki na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ha ka jingïakhun ban pynïoh ïa la ka jong ka jylla kaba pura. Kitei ki hynñiew ngut ki shipai ïaleh Hill State kiba dei ruh shipara, kiba la long kñi rangbah jong ka kur Lyngkhoi, kiba la shah pynkup burom mynta ka sngi ki kynthup ïa u Bah Exlanley Lyngkhoi, Bah Darlingstone Lyngkhoi, Bah Ospiar Lyngkhoi, Delius Ping Lyngkhoi, Bah Bet Lyngkhoi, bad ïa ar ngut kiba la bam kwai ha dwar Blei, kata u Bah Polin Lyngkhoi bad u Bah Sking Lyngkhoi. Ïa katei ka jingïalang pynkup burom la ïoh ban pynlong hapoh ka shnong Sejlieh, West Khasi Hills District, kaba dei ruh ka dorbar jong ka kur, ha kaba u President rangbah ka seng KSU seng kmie, u samla Lambokstar Well Marngar u la long kum u kongsan. Kiba la ïadon lang ha katei ka sngi ki kynthup ïa u Bah PBH Tympuin, Sordar ka shnong Sejlieh, u Sekretari Shnong, Rangbah Dong, ki kur ki jait Lyngkhoi, Laikpoh, bad ki nongïalam ka KSU West Khasi Hills District. Phai shini. Hooid, ngi sngewthuh ba ngi ruh mynno mynno ngi kham pat ïohi bad dep mano kita ki sipai ba khmat ne sipai kiba rieh jong ka jaitbynriew jong ngi tu ka por. Ngi sdang ban paw pyrthei tang hadien ba ka jylla jong ngi ka rakhe ïa uta u mawmer ba 50. Ngi pyrshang ban ïaid sha ki bynta bapher bapher ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep, ngi shem ban ïalap ki dang bun pat kita ki ruh lane kiba ka sorkar kam shym lah ban ithuh. Hynrei hynñiewma nga shem ïa kane ka kabu ban pynpaw ka jingsngewnguh kaba burom ïa ka kur Lyngkhoi Laikpoh kaba la shem ïa kum kane ka sienjam. Bad kane ka dei ka bynta kaba kongsan bad ka bynta kaba khraw ha kaba phin ïai pynkynmaw sha ka pateng, khamtam sha ki khun samla jong ka kur Lyngkhoi Laikpoh ba kaei ka bynta kaba ngi dei ban leh kat ngi dang im ha la sla jong ka pyrthei. Ba ka jinglong samla ka wan tang shisien bad ka jingim ruh ka wan tang shisien. Ka jingkylli ka long, ynda ngi la leit noh na sla jong pyrthei, kaei pat kita ki nongmuna jong ngi ngin ai sha ka pateng kaba wan? Ba ngi sngewthuh ban pynkhlaiñ ïa ka imlang sahlang ha shnong ha thaw, khamtam ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynneh ïa ka jinglong trai jaitbynriew, u thied bah jong kata ki sdang na ka kur. Haba ki kur ki khlaiñ, ki dorbar kur ki khlaiñ, ki shnong kin khlaiñ, ki shnong kin khlaiñ, ki ïit hima kin khlaiñ, bad haba ki ïit hima ki khlaiñ, ka jaitbynriew baroh kawei ka khlaiñ. Haba nga kren shaphang kata ka long hapdeng ka jingïaid stet jong ka por, ka jingkylla kine ki sngi kiba ngim lah shuh ban sngewthuh teng teng ka jingstad kaba ngi hap ban ïabeh, hynrei ha kine ki sngi nga ïohi ka jingkitkhlieh ka sdang ban hiar dor. Ki khun samla bapher bapher ïa ngin shim la ka jong bynta ba ngin leh ei ei ha shnong ha thaw, khamtam ngin leh ei ei namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei.